Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Hadian bala pendap ya kejingyo vote hadu kawat ka bakadu ka Election Commission of India kalapan bana bau kertong ka Mawlai na kaseng VPP uba Brightstarwell marbanyang ulalong nong job na ka Mawlai Constituency. Lasak hiru bada kispaangut kipat ba nong kersan kila let ban penpau ka jingsung komen da ka basyat bat rai ha kilenti singkin. Ha ka juk por layu iru ba kipat ba nong kersan uba Brightstarwell kila ra do upra kabadai ka shop jong kaseng VPP bat kan hoy bat risa ban penpau ka jingsung komen bat ka jinghun halor ka jingjob jong uba Brightstarwell. Uba Brightstarwell marbanyang ha kasien ka baningkong ulayang banyo khun persya ye ki wei pat ki kertong jong Mawlai Constituency ha karensan san Hima sima badula Pynliem no ye uba proses di Sawkmie ha kani ka kenti bamta.